Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ukertong ka UDP haka election MP Lok Sabha uba Robert June Kharjarin ubabat como Vice President ka United Democratic Party ulakin tu ki patba bakidei ban husiar ban jit ye ki wei ki sengsan partai ki bathmu ban pendo jat ya ka 6 schedule da ka bathmu ban wan ra ya ka article lies pa anyo puwei habaya kran kerpang bu ba Robert June Kharjarin halor ka jingpan kre ka election MDC ulai thu ba ka UDP kan let cha patba ha ka ni ka election MDC sha KHADC ba GHADC ban pen klanya ka jat ben riu kham tam haba ka sarkar India kan wan ra ya ka jingpan kala ha ka khrnet ka bahan riu namar kindan ki bon ki kendon ki bakta mat yong ya ka jat ben riu kum taw la kentu ki patba bahaka ni ka election MDC ki dei ban kyar ban jiet ki seng ki bam scam nong rim namar hajaka ban pen klanya ka khrnet ka bahan riu kin pendu pen ban namar kin wanra da ka article lies pa nyo puwei Kebetulan Pak Robert John Kharjarin Pidi Vice President John ka UDP tinggi kau mai kerempat P nomor ba election MDC kalajan di ke cip konkret John ka UDP mata akan election MDC ke HDC ba HDC na ka liang jong ka UDP lang ba kide ki berai ki baladep lai sau teli ki benai na ka liang ka parti kala simkia ya ka ban penkre ya ka de ka election kumba phi la yo I ha ki social media na ka liang parti kala de ban pen bana pa ba kumba lai pesan ni lai remote ki kertong ki banyak khun na ka KHDC bat kungju ru na ka JHDC kedang don sa kumba sam remote ki ban sami ha ka third list bat ka finalist le se kan sawan kam hadin ti kumbalong mentah ha ki saupho teli tam ki constituency ka UDP ka don na pedeng jong ka jing pen kre bat ha ka jingale bat ngi don ngi kata ka jing kerben ka ba scam ba naka liang jong ka parti ngin le ba habro atli ki disonsil but naka liang jong ka parti kumba tip ka UDP kala de ka wei na ki regional party ka ba larim tam hapo jong ka chalam khlia ka base jong ka party kham tam hapo khasi an panjan tehil kala don la ka jong ka ki nong kersan ki ba biang haman ki konferensi ya ka ba mangi ni sei kertong but ngidon ka jing kerben ka ba scam bagi ba kin kersan ya ka UDP nomor ba lada pipet ya ka kam ka ba ka UDP kala le leng ba kini ki sautali ki snem ba ka yalam khamtam ya ka KHDC ha ka jing long CM ba tenuel bang kwai do rublei ba titos starwel kan ubalong mentagum leader jong ka opposition ka isi jong ka KHDC hapo jong ka jingalam ka UDP kelala ban penulong ya shibun ba ki kam ki babha la ka dei ka an khando ya ka ba baros ka tangin pat semadon ki an khando ki babiang hapo de songsil mentang yudan da POE ya ka jingwan ra ya ki an kum ka tu ka an ka ban yarap ya ki no rep mo ka jingkhang ban ot kilo bat ki ki an ha ka beri bat ka khud ka suba ka solid waste management act nakaliang jong ka isi tu ka poro kalala banwan ra ya tu ka village development council ber ka town development council act ka badai ka jing pen kre banwan ra ya ka lat jong ka roi ka pat lang ba kata ka ba ki khot ka direct funding le ni ka article aspa propo jong ka concern jong ka India ti nakaliang jong ka UDP tu ka por hapo ka jingalam jong ka UDP ngamot badong kalala pen kre ya ka anjong kitu kikur ki anjong ki himasima kala perking bah ha ka ban aye ki trading license kham tam ka por bat EM trade ba pol ngatrai pidang kan mau ba kat adu ka prime minister office ka habban interfere la de ka habban keli ya kata ka jing perking bah jong ka disonsil na kalian jong ka isi tu ka por da kan mau kelala open kre wat dia tu ka report ha beri bot uput usam ha boro sipho teli ki sektor ya ka hak beri berupur usam jong ki makasi ke badon ka jinga peniput bat ka jala sam lalor kata kilala ban wanra ya ka ban pentrikam ya ka building bailo hapo jong ka disongsil ka bari ka wei na jing terang ka jing angnut jong ki pa ba hang tu por ngatrai ngi dan kan mau ba ki rang ba snong bat ki pa ba tu ka por ngi don ma ka tu jing persya ya ka muda bat ngi kwa ba kumno kan poino sya ka disongsil itu ka an snaying
mo ti mentang ni sedang benui bakal disongsil kelas sedang man penrikam ya tu hot kam namar kadang de ke jing sedang ke baas na mai senam ngimong bakal labit labian kala bandon ki jing dunah nang tai tenri ha ka jing i ke jong ka UDP kala tribha ha po ke HDC bat hajen ke hil khamtam ha ke HDC bakal la ban yalam ya ka isi ka an kendo ko mangiong mensua ki breu ban register kendo ki haban penlak penlut de ki lak bat ki pholak ban yo ya tu ka registration na DC office menta phim don kam su ban le komta ki wan ban register ha ki office hima ki office songsil kala alut mensua ki tu ki dulir kendo jom ki snong ki rat ki hima don ba ithu e ki da ka an menta leng ba ka ne ka an leng ba kalan ak jom di songsil la ithu la pen schem ye tu ki riti jom ki an mensua da pikan mau sa don ka tu kan ki snong ba ki yapan ba ka tu ka percentage mo ban tho jaka kun tai menta da notification la regulate gitu la bu dor ba ki nom dei than ban sim palak yo put ka bakta ya ka yo ka kot jom ki bro ti kum kita ki benta ki don hakalan ak lor kata ka wi ka benta ka bandon hakalan ak yo ka songsil da pi puli ba ka long ba ka don kata ka lan bang na menta ki lan les mar ki bobun ba ki bobun ba ki bru jongi menta kim don khendo tang ban rep tang ban snaying ro ti ka diskonsil leng bang tu ka an ka ong ba ken don ya kata ka lan bang ya kan ni ka lan bang ka diskonsil ka la ban chuthit la ni la don ki try khendo ki lese ki la ban shu ai give cha ka diskonsil ti ka diskonsil pat kan ai ye gitu ki khendo sha ki lan les sha ki khasi lan les ki bom don khendo nam ta ban rep ban ban snaying tang ba ki nom la pat ban di kila ban hia pateng dari kinom la apa bandi tikum kita gijing persyang ke babhaya ka ba nakaliang jong ka UDP led led isi ngam ong no mau beli nalor ka UDP ki don hi sa ki parti kum ke NPP ka badan lang ha ka tu ka isi ti ngah kemit nanti bagi pajba kin pai sya kini ki kam ki ba ka UDP kala no la jong senyang uban hei ha ka diskonsil leng ba kini ki senam ki beladep bak nginang don sibun pat ki benta ki ba ngidang la ban bha leng ba kini senam ki ban wan ni squad me kerbat pi nomor ba pi dai we kurtong jok MP election te pila ram kene election te ki daw ki ba ki kiar kim tap ya ka UDP pi pila ada pos mertem ha kana no ka election ki daw jong ka jing job bat ka jing rem ki don bet nginom la ban len ya kata te henry ka we ka election ka ya pher na ka we ka election ha ka MP election ngingim la ban lek aman ki snong ke man ki jaka ban lek pensai tiu kurtong u ba job PUE kum ba system tam u alek ba aman ki jaka ti kata ka di we ka dau ka rich ya ka ba ngi la kham mi ham slam kata nginom la ban len ka di ka we na ki dau but sa ka we ki na ki dau ka long ba kumbo ng pi ka MP election ki breu kim don ka tu ka jinge jan direct ban ki candidate no bling ngim la ban man ka snong man ka ying ban rung tien ri hak local election mo ni la bang ka MDC la ni ka election ka tu ka jing la jom ki candidate ba kim rung ha ki ying ban ya jan bat ki breu ha jing so thu jumut bat ki tu ki nong thobot ka tu hi ka penlong ye ki breu ba bakin tap itu ki kandidat ki bala kham i haka sang perkat ang beli ki yo ban kendu manmet ki yo ban plu jumbut manmet kham tam hasor ki yo ban kendu man kai ki ban keren ni ki kandidat ti nak liang jong ka UDP haka ne ka MDC election ngi yo ya ki kandidat ki bakan sai nginom la ban len ki bala long teng ki MLA ba long tem ki MDC ki bala ya tri ba ya ki kam imlang salang lang bagi seng balang lang bagi dor barsinong lang bagi dor barkur ki bala don bertabah haka imlang salang ti katapat kamis haka MP election nomor ngimla ban lek ya keren bakmat ri haka MDC election pan ngidon ya kita ki possibility ya ka baku mangong ka election MP kan ya pher hi bat election MLA bat MDC ki ju ki breu ki ba perkhat dak mui ha ka MP election kan perkhat dak mui ha ka MDC election ha ka MP election ki bru ki kham perkhat ye ki national party ro phim nom la ban len yang tamar ki don me ka tu ga jing ong ba ki regional party kin le yu ha
national politics tenri hak MBC election pan itu ki beru kin khamno saya kira jang parti ti kum kita ki jing affair ki don ki jing affair na ta kadau ka tu ka bajia hak MP election kanam jia dalili ru em hak MLA election na ne hak MC election dei tang menta adalah phi pai sia ka history ru kalong khomju phi kan mau ba Vincent Pala ma cái Congress how to snem kar kam sam lala ban le bha tenri next MP election lala ban le bha da phi phai hai ki history hi kalong ta hi ti MP election kanom ya dei e ru em bat ka MLA MBC election bat ha ka nik election mentang ki khimel ti ba kum ka parti ngila ban le bha ha baro constituency ni dapat aka suri pejba ke komen ikam kan tok bahaya ka UDP nomor bagi terlang bat ka NPP ikam persyap bahaya lada ka syong sarkar ni betul ka sarkar kalong ni nomor ba ki pejba ki khimel ti ye sibun ki AKA na ka sarkar baro uba pas kasten ukwa banyo kam sarkar baro uba 3 kontrak ukwa banyo kam 3 kontrak baro ngikwa banyo iksurok ki babha baro ngikwa banyo ya kalait ka babiang ki umbam umdi ki jakasumar ki school bar kum ta terter ti lada ka don gajing duna ti yano kin kan tho ki hab hi ban kan tho ya ki bru ki ba don ha khabor ki opposition ki khamlat na gajing sha keren mo ti kata ka jing sya keren nama ki blue kumbang ong phi ki bru ki don kam la hi jong ki jing don kam bat kam dei ka jing bakla jong ki bru haba ki don kam tang don kam ki airport ki don kam ki national highway ki don kam ki serok ki babha manubom don kam ban ya da ya ka ri ba ka jam bru ti la da namar ba ki pajba ki sngo don kam ya kita ti kiyo ban keren ngam da di ban ong kum ka jing kan tho an ri kala ban dei ka jing pen i ki jong ki mo ba ki don ya ka hok ban pen i bagi don kam ya kita ki don kam ya kita ki don ki ba pen i da kan ti ke ba jam ki don ki ba pen i da ka jing dom ki don ki ba pen i da ha kanu ka kom ka bagi don kam pen i tingam shim ba kan de ka jing kan tho nga shim ba ka de ka jing kan tu ka de ka jing ai ka jing mut ka de ka jing pen pau jong ki ba ya ka sur ka jong ki ya ta ka jing don kam ka jong ki na ka lian ka sarkar na try kan la kan le kan bala ban address yaitu ki grievances ki ba nakalian jongki ki la ban le tenri ya kaba kumangi tip hi phenomla ban pen kala develop ya ka mekhlian ka developing state sa ka develop mekhlia tang po south san kan simpor ti ki we ki jing angnut ru ki don teng ki pending bat ka union government kano dei ka fall jong ka state government ti ngingi sim ba kini ki jing penpau jong ki rupat ba ha ki social media ki de ki ba ngi hab ban address ki ngi hab ban sim ki kum ki jing angnut jong ki ba khnang ba kala ban penlong yangi bangin tri khamba bat kham janai nam tau ba ngi kwa ban dan kum kita ki nongelam ti ban weng ya ki jing jong ki ba ngi kwa ban long kum kita ki beriu ki ban solve ki problem jong ki ba om ki nong edon banta ha ka ban concert yo ba ban pensit klem dala ban le kasuk ban ben yo no kasuk ban penok yo no kasuk ban habadon opposition le suk ba ban ong bang don kam kata ki mla ban penleng don kam kata kasuk ba ban kedau kti kam tam ye ki develop pink state mo ki ka state ke badang duna habaro ki liang hagaroi kapar tenrei habang ngidon pat ha ka jaka ban le ban peniat ya ka sarkar ka kham khandiat na thrai borok ni ya tip ya kata ti ka jiken tu go jong ai ki pai ba kalong ban sha ban ne kumbang ong nginom la le se ban pen urlong lut ya borok ki jing thrang de jang lut kum ke jing ang nut ba borok unayo kam sarkar kum kata le se kan hot ka mensim ka ba ngikwa si sha ban ai tenri lesi kan long next to impossible kum kata ti bat ki we ba phin ong ban yo surok ba bhalut lesi haman kisnong ru ngikwa ni angnut mono bom kwa ya kata andre ka jingdon jong ka platang ka jong state atu ngila nom la ban le kum kita ki de ke ya ka ba kum ki ba ru ki haban so thu ti nakalem jong hi simet ngasim ba ka jing keren jong ki ba ka de jing ai masim ya ki badon ha sarkar bakin nang tribha ba trisitong susu KDP mata
Then ba pempai sa kajing job. Ni ka VP ka apa kajing job. Ki kum no rai ki ba ki nang net ko bot bakin tap sa ka VP ni uta ki ka VP duk nal baro ikartong. Kasi kun ta kalong ba mapi bat persen ulum. Ni bak NPP dengan government na. Atrai ka don la ka jong ka konvensi, kin don ki konvensi ki ba ki kandidat jong ka VPP ki don ha ka jingale kumbang itip ka way art li konvensi ki don hi ha ka jingale. Ki don ki konvensi ki ba ka kongres ka don, ki don konvensi ki ba ka NPP kan don ginom la ban len ya ta ten rei ki kumbang ong na kini ki sau pho tam ki konvensi ka UDP ka don ha ka jingale ngam kwa ban da keren phang jong ki way ki parti ten rei kumbang ong baro ki parti ti la da ki kali kin ong ba ki klan ten rei ha ka jing pek ko jongi kumbang ong ka VP ka way artali konvensi kan don hi ki ska ba ki biang ki way ru ki don ni ku ba sau pho tam ki konvensi ni klan Kan don ang kajing kata ya UDP ba ki arut ki MLA warem. Beli akun na kaseng UDP mata kim tre akun syuk kum balang bor. Bat ba piti so kami. Kin nom tre syuk beli akun na UDP. Kan don ang kajing kata bat kampanye kertong am. Haba ki kertong jong ka seng ki kim tre ban ya khun na ka seng mulum mala kan don bi hi nginom la ban len ti henry ka kumbangi ong menta kalong ba kini ki om dei ba ki lek se ki we ki seng ki akun ki kum ki independent ti la kata ka jing kata kamut kumno atau kan kata yang ngibat kan penyo nong yono ka jing kali kanom don ka jing penyo nong ki we pat ki parti ro naw ki ele kum ki independent ti ban ong ka kata yang ngi hoj ba ngi le se ngi nom la ban se de ki we ki kertong ki ba biang kala ban don si kata re ka jing mi jong ki ru kan nom pen yo nong ye ki we pat ki parti ti ngai i ba ka don ha status quo ha ka jing pe jong a kini ki atli ki konvensi ka don be ha ka status quo kan ba don ka ban kata palat yang ngiru na beli kata ka jing mi jong ki banom ele na ngiru company onong pat ye ki we ki parti ti ha ka parti politics nga try ka don ha ka bosulong ko makalong ye Ka sakanong teli ko si lano pemerabiang ko bakado. Ya kata na kalian ka state election committee kan sarai Gimat bukan kong san bakado ko jikran jong ke gimat kong san ba pin. ki mat ki ba kong san kum ka UDP ngin ya keren ha ka ne ka election ko long ba ni kong ka di ka jimpan klan ya ki dis council kuma pitip ke sarkar India menta ka don ha ka jimpan kre ban wan ra ya kata ka amendment ya ka six schedule ti ha ka ne ka amendment jong ka six schedule ki don ki benta ki ba kum ka parti ngi so ya hap ki don ki benta ki ba kata mat yong ba ya ka jala ka jong ila dangi peding kum ka jing nominated ya kita ki MDC ba syusi da ki we ki jam dulu ka bang yam la ban peding kata ka jing ong ban wen no e ki dor basnong wara no tagi municipal council bat ki village council ru ya kita ngin la ban peding ri ki don ki we ki benta ki ba kum ka one man one post ka kum ka direct funding kum ka jing don jong ka anti deflection law ha ka six schedule kini ki le si ya ka bang ya agree ti ka ban kong ka bang ya ban ya husiar ba ka long ba kum ka jam dulu ka di ya kani ka amendment ko schedule ni haban pha ya ki parti ki ba scam ka no rim jong ka halor ka sik schedule ladangi baklangi pha ya ki parti ki ba ka no rim ka jong ka halor ka sik schedule ka senjor kin mar ki don kum ki parti ki ba kwa ban ki wat no da ki we ki article no kum ka lai spa nya koi bar ka we ti la da ka senjor no kata ka nong rim ka jong ki ha ka bedei bat ka jing yada ya ka jai benreu leng ba ki constitutional provision ka bama ka poi sa ka bamat sau ti nak leng jongi ka parti ngin kamat ka man kong kari kumno ban klan ya ka six schedule kumno ban klan ya ki dis council ki mat ki baar ngi hab ban pej ya ka jing yada ya ka kendo ka siap ka ngi hab ban wan ra ya ki rule ya ki bylaw ha ka bedei bat ka lan ak kum kalom ta kadang don kalang ak nya haban sna sa karun nya haban sna sa ki bylaw bat ki notification kum ta tete pan terikam shu ya ka ki don kam man penne pensa ya ki riti ki dustur ki jongi kum kalong mentang ya i ka don ka jing confuse ha ka
jai menru ke jongi hakikat tu kat ni ki benta la ni hakikat tu kat ni ngut ki bru ki ba confuse menta watang ban ajat nang noro ki don ki ba confuse shisha ti nak liang jong ka UDP ngin remain firm ha ka ban yada bal penek pensa ya ki riti ki dustur la ka de ki riti ki ba dei shibet kum ka jat ka khong la ka de ki riti jong ki it ki hima ki snong ki thau ngi don ya ka benta ka ba khrau ni don ru ya ka benta ban klan chu ya ki ying ka syari jong ka de songsil kuma phi yo i hakini ki sedam ki beladep hapo jong ka jinglong CM ba titas mo ka de songsil ka la ban sna ying ka syari hanong ston ha mo karat hanong po ki magistrate menta ki ka jingdon nang ki magistrate ki lanang kiu tingi don kam pen bhai ki ni ki ying ka syari haki district headquarter kumbalong menta ka mairang ni 4 la ban sna le se ka wei pandai kan ni no beli ka jing klan jong ki ying ka syari ka de ga jing yarap ya ki pajba ha ka bade bat ban ai ya ka hok ka sot ka jong ki hot kentang ya wai men kam da de ka mat ka ba khamwan na khamat ni no la ban len ya ka beli kat no ki NBC kin yo skim hanrei ka atem jong ka UDP kolong ban ya kaden ba ka sarkar India berwan ra ya ka special assistance scheme ka babit ka babian kanang ba nila ru ban wan ra ya ki development ki ba per bat ladang gila ni ban wan ra ya ta ka direct funding mo ko ma ki ong nang baka article 280 la ni article 275 jong ka concern jong ka India kata hi kan de ga jing yo jing arab ya ki pajba jong ka snong ka thau leng baka direct funding la da phiken ha gini ki sau santlik sinam ni nom la ban len baka disongsil leng ba ki touch on touch grant bat kui jing arab ka ala ban wan ra ya ka development palat ya ki spa kro wat akapor covid phi kan mau baka disongsil kala ban ya arab ha ya ki bro dengan bakla ar kurur wei besi ki yo naka ke HDC ban yarap wat akpor ba covid de hot ke development kam da di ka mat ka ba wan kong hari ni hap don kam hi wat ke development te nak liang ka hidupi kita ki de ki mat ke ba kham wan sakmat jing yada ya ka diskonsil ngenom ya pen ya ka ngenom penduk ya ka ngen penek pensa ya bat ya ki riti ki dustur nang kentiu ya ka jam do ko jongi haki liang borok kata ka de ka benta ka ba khamat ka ba kum ka diskonsil ka ban kam ban le Saya lebih yang